Katolik ngapang nun banyu bagi katu kanengut kinonyalam san pertai Katolik kijongi kila persang ban penenkam ya kabalang kum ka atyar ban job election. Ya kini kikentien la tho daw nang san kupar recharge lang do lang ba ka Facebook account ko chong u. Bat la ong syuru baka cingkren ka chong u MLA barim ka maulai uba empha ubadai ru Katolik ban ong baka VPP ka ben ya ki padar bat ya ki balang Katolik kalong ka basngo pangnut. Mangaru kumbay na kidikot bapura ka balang babyang ki sakramen kapeni baki nongyalam san pertai chong ka balang ki badai ban long ki syarak bat kamlu chong ka pertai ki persang ban yalam bakla da ki aka ki ba om yahap setia namar ka cingkren ba u persang ban apil ban long emotional mangi ki pairungai chong ka balang Katolik. Nyuma lada ka cingkren ban ong bagi padar kidai ki badalam kami na ki sintur ki nongyalam ka VPP let's say udon ka hok ban kentho hanaki rensan yalap election Henry ban syukar daki komen kumbale uni orang ba kami hap setia bat lada kadai kumba ong uni upara dekot kaniam kur Katolik ngandai uban nengkong tam ban yang persya yakane lada ki nongyalam ka VPP kin yang ban khar daki komen namadan namadia kumbale uni orang ba kan kam isaimet penban ka cingsya kentho ki nongyalam jong ka VPP. Barok ngitip baka BJP ke penenkam ya kan niam ban job election bat ngiu isai kedar baki para ka BJP hamikhalaya namar ba lese ki sngoto bakan ya kun da kalenti ka badai kin ampai HA bat kin rem keput ki penenkam ban buat sa kerteng ka balang Katolik bat kum u Katolik nga penrem cur ya kane ka apil syaki hemen ki para ha uji sukres lang ba ka balang Katolik nga kerpadret bahakane ke election ngin buat da ka cing start om da ka cing sya ya lampakla ban buat da ka ba pensyong nong rem na ki nong rem ki parti om ban buat namar udai upara Katolik kum ki Katolik ngide ban sngutu syai baki doler babon jong ka balang bat ki siti syarai ki pabakhuat ki khot ki wer ya u Katolik ban long unong ra cing syai ha ka imlang salang lengba ka sensya ka khadar ka bakhuat bat ka baler kam ka cingkmi lenti na ki nong syarai kum u Katolik balasya pen he pensan ha ki cinghikai ka balang ngangai ba phi ba pen kedau ba hikai lem ya ka kamram jong ki rungai ki bahap apo ka cingkmi cing syarai ki jong phi ya ka benta ki jong ki ha ka senchar ka khadar pat ha ka imlang ka salang namar ngi im ha ka perthai om na ka benta ka perthai hendrei na ka benta uta ubal ai hukum bangin wanjat perkrem hasla khendau nang ta uloong syuru nga kemi lenti bagi cingkren keconga kumbala kedau syakmat kabala penenkam ya ka kerdan lengdok seblai bala penkentang pin island bagi pajba bala cit kecong u bala penkemti ban pinsyarai ban penenkam bakala ya kane bat nga kemi lenti ba pin phak ruwa shaune upara banget jongi ban hikai bat ban seneng namar pidai ki kini ki jongi bat hak bakado ulotho empha ngatip bapikwa ban job ka kertong chongpi hakane ka election hendrei tukan mau ya ka sakramen kidak ki bapau jong ke cingai bang himla ban yu kumba batai u Agustin jong ka cingketang lengdo ngin burom ya ka ngin ampenan kam bakla tang na kebenta ka kam election ke chongpi kan mau ka cingkren chongpi ban jalam bakla kan amkut tang benta hendrei hakisla ka history kane kene kan sa junam bat penra langru sya ulum kentang bat pen up ya kasni jong kacing mi pan